megalayapost.news. Hadir ke jing Pursted unyang persen hari Bangladesh balasakta haduun riu pawajarngun bat sans pangut kilaklan kamtam ki besakta jor ki deki khna katanat ka kot ka khya Karibhoy district lengba ka office ka district medical and health officer Riboy kilab tha jor ki nongsong snong Karibhoy badaiban pengor bat shemya kita kila jingya da banlaj na jing bit jong ni unyang persen habai kran menta ka sngi bat kinung thok khubor ka Dr. Alisha Jes Imli ka badai ka district surveillance officer IDSP Riboy district kala ong bakatanat ka kot ka khya rangkat ka office deputy commissioner kala shimban ay ka jing betha ya ki pat ba kadai namar ba Karibhoy district kadai ka district badan ka national highway 6 babun kinulait nongwan kiai lingba kani ke suruk ba baru hadian bana kaliang katanat ka koi ka khya klala baru baladon katu kani ki khna ki bala sakta hau te unyang persen kalau ong ru ban sumari unyang persen hadu menta ampadon dawai bala nyo tang ka injection ka badai kerpang banyada na unyang persen ha ka bakala kentu ya ki kmi ki pa baki dai ban pa inject ya ki kun banyada na unyang persen kala batai ru balada don kinu ki bayo ya unyang persen kindon ki dang kishin jong ka jingklut men jarho ban mi ki dak saw berit ha ka men balada don kum kini ki dak kishin ki dai ban pentip mardor shaki ka ajing sumar khnang ban ajing eda hakju kapor kalakar paru lada don kinu ki khna ki badon ki dakishin kem dei ban pha school ki khun ba dei ban penjungai na ki wei namaru nim yang perset udi kunja virus bala ban postat shaki wei shushu kalakar paru na du ki school kino hikai bar ki kmi ki pa lada ki lap badon kum kini ki dakishin jong yang persen ki dei ban pha sumar mardor shaki jaka ajing sumar bat kem dei ban penkhle lang bat ki wei ki khna bau ni yang persen udi ba postat bar badon kam ban shem ki la jing eda balada om shem ki la jing eda kala ban poi shau put jong jingyam Kublaya pi baro ngade i Dr. Alisha Imli but nga tray hangni ha office jong DMHO kum i district surveillance officer but ka kamram ka jonga ka ban pet ye kini ki jingpang ki bala ban kala sha ka klam nada yim sumar ti ha ka bai dei but kani ka jing postat jong kani ka jingpang nyang perset ka bangi i ha ki lat pathai ku bor ki bon ha Bangladesh hado menen kesni absan terik dari ngipit haki kubor ngin iba kumba sanspa atam ki belayap dah kena jingpang yang persit ha Bangladesh bat kumbahan ribu hajar tam kiba layo ya kena jingpang bat ha ke jela ke jongiru namar ka long marjan bat ka Bangladesh ni hak ban long husiar kamtam ki district ki bade marjan border bat ka Bangladesh di Haribhoi district jongiru watla kamlong border bat ka Bangladesh hendai kibriu ki bayat lenti dah ke district kilong ki babun but hakini ki kendiat ni ngila syamru kat tu kat ni ki cases ki ba don ki dak kishin jong ka jing ki pang yang persit but ha bangi test ye ki ni syamru baki kilong positive ya ka dia ka measles virus ti syabang nya chak mat ngai shukap ban batai kendiat ha ka bai dei bat ka ni ka jing pang measles ni yang persit ti ka ni ka jing pang measles ka ka jing pang pola pelong do virus measles virus but kaya bit iwe sha iwe lingba kini ki droplets mo ki pui ki ba ki jerho lani haba ni senria kitu ki badan ya katu jingpang te but ru kalong ka ba stat ha ban pur we ubriu badan ya katu jingpang ula ban penbet ya kat hadu khat ar hadu khat prangut pat ki we ki ba ya kendo ya u tibat kani ka jingpang kumnu ka sedang kidak kishin ki jongka kilong nengkong itu ibriu dan di kena ila banyo ka jingshit ka bajul tingkan poi hadu shispa lai ka jingshit nalor kata gila ban mi sa kita ki rash mo ki ba saw ki gila ban sa ki spots mo ki balong saw ha ka met ka jong ki kong ki sedang sha ka dur kmat shadien jong ka ni ka score kala ban spread sha ki kiti bat ka hiar pat sha ki kijat ti bat bro koi ka met hi gila ban ia ta ki rash la kala khamjur ti nalor kata gila ban don ka jingjur ho kila bandan ke jing saw ki khmat ke jing mi ommat kala bandan ke jing sut ke skor kala ru ban khamjur ke pneumonia la da ka wan ka khamjur kala ban poi ka pneumonia ka ta ya kitor kala ban khamjur shu ya ka khmat kila ban matla ru ki ki bayo ya ka jingpang wala da ka ta ya ka jabieng kala ban poi ka ta encephalitis haba ka jabieng ka siep bat ka mo ka kanang jur mo bat ka lada ka khamjur shu kala ya ban yalam ru sha ka jingyam ye kawai ka ba kongsan ki haban pe hangni ru kalong ba kini ki brio ki ba khamlong high risk mo ki ba kham la ban yo ka ni ka jingpang khamtam kini ki ba hapo ka sansnem ki khilong ki khna ki ba hapo ka sansnem kini ki khilong ki khna ki ba duna ka bam ka di malnourished children kini ki
long kami ki ba armet ru mo ki long high risk na benta jong kani ka jengpang bat kitu ki bampat yo ya kani ka measles vaccine ka vaccine ka ba i ai ban yada ya kani ka jengpang i ai ha por ba i kena ki dap khandai banai bat ha por bi ki dap shisnam shiteng ti kini kita ki high risk group mo but kini ki balong immunocompromised ru kum ki badan HIV dan ki badan cancer ru ki long mo high risk kini ki infections kum ka measles ti ka bangi syam ru ha kini kisni ka long ba teng maka ka jing pang ka long ka baklo ban yabet ni syam ma teng kini ki paru lada ki kon ki don kini ki jing pang ru mo kum ka measles ka sedang with fever maka ka jing shit maka ka jing don kini ki rash jing sa mi masau ki pha ya ki kon jong ki sha school but kani ka long ka bama na mar bakit kala ban ya bet pat ki tu ki paralog ha school ti ka long ka request mo lada don ki ba pang hayeng hasam ki kon ti jong phi lada ki yo kani ka fever with rash kani ka jing shit baka ka jing mi jo kini ki rash masau ka bakong san ka long ba snobha ban let ya kendu ki nong sumar ki doctor mo khnang ba ki la ban advice pi but ya ki kon ti jong phi le ki tu ki bapang ki di ban isolate at least mo nyo la ni hadu post ni ru kat badang don ka tu ka rash tu mot long kin ki dang lo infectious mo nadu ka sngi ba kami ka rash hadu san sngi kilong highly infectious kila ban penyebit ti bat hadin ka tu ka rash ka tu khong ka dat yu ti ki dang don kam hi ban rest ti subhawat pha ya ki khon ki jong fish school lada ki dang don ki dak kishin ra ni ka jingpang but nakaliang ki nong yalam school ru ngakar pat ada don ki kena ki jong pi kena school jong pi ki badon ya kini ki dak kishin ka mo le ki jingpang ki ba bit ba fin advice ya ki ba kin shong shwa hayeng nang ba kanum dan kanu ka jing ma pat ya ki para khana apo school namar khamtam ka ni jingpang ka kham jur mo ka ha ki kena ki ba apo sansnem ti kata ka wei but ru lada i haban shim kya ya ka jingle khot mo ka wei habi kai hi baro hi bangin sat bha ki kiti kita ka ya bangi jurho bangin da set mo da ka rumal la ni bangin jurho shaki wei but ka wei ka long ba kita ki bapang ki la bandeng mas mo ti kini ki safety precautions ni la ban shim nang bangin penduna ya ka jing spread to ka ni ka jing pang ti ka wei ru ka measles hi kadi ka viral infection hadu mentalong omdan udawai uban kum ki antibiotics ki ban penyap ki nyang mo ki bacteria andre tangkala ya dahi ka wei kadi ka measles vaccines ka ba ni ai hi mental even from like government facilities ki ai like private facilities ki ai kadi ka vaccine but lada hi ki la don ni kadi ka jingpang measles bona ki kin duna vitamin A kam tam ha kamet ti lada la confirm ki kum ki measles cases tumot ki haban yo ru ya kani ka vitamin A treatment ka ba ki ai arsin mo ki ai mo ki lap menta ki ai menta she dose but hadin ka aku saw kanta kin sa aya ka second dose namar kani ka jing duna vitamin A ka bangi jusyam ha kini ki bapang measles kala ban kata ki khmat kila ban mat la ru tingi haban syamkia bagi alam ki khon ki kiti ki jangi bakin let ki jaka sumar ki babiang khnang bakan let nakanu ka complication ka ba mung yo I menta gi sakhi ka ba ja ha ka ri ka marjan ka jangi but ngakar pat ru ba ngin shim kya ru na ka benta ki tu ki bapang ki ba shitam penbiang ya ki ka bam ka di ka good nutrition because ada ka klan ka bormet ka jongki tingba ka bam ka di ka babiang tumot kila ka met jongki kala ban yale pasha ka di ka jingpang but ru ban ngakarpat ru ba phin share la ka ni ka information shaki way mo ki ba let's say ki bam yo ban yo skoy ka ni ka news ka ni ka por nang ba nila ban control ya ka ni ka jingpang measles but kanum ja kanu ka ba sniu mo ya ki kon ni ki jani ko lai Meghalaya Post.news